Vice President Berem ke Khasi Student Union KSU Sengkme Samla Fredrick Karmaplang ublalit ban penyes no ilade bat kesengkai klau nari lom khasi kabla shanyo be an hak sarkar kume ya kabla tip kerteng kum ke New Trap National Liberation Council Hnlc menha ubnai rempang jong usnem arajar khatsa ulawan ban Aiti no ilade haki bor Pulit ke Meghalaya menha kala Fredrick unaitung Samla Fredrick ubabat kum organizing secretary but political secretary jong ke Hnlc ulawan ban Aiti ilade Hakhmat ki Pulit kanong ba takajing sendanang kikmi kikpa jong u lembat ki kato ka ningut kit khot ke KSU laban kedau bau Samla Fredrick ulalit ban penjes noi ledi bat ke Hnlc minba kadang jur ke jingi ki jong ka kinhun ki khalai sing balang bandawa ban pentre kam ya ka ina lain permit lane ka ILP ha ka jilla katkum ka jing plau new Samla Hakhmat ki Pulit bat du ha ki kimi ki pa jong u ba ka jing mi no ka jong u na ka seng Hnlc ka dei Hadien ki nong yalam jong ka ni ka seng ki laidan kiti ban Punjab buram ya ka kerteng jong ki pat khasi yo Samla Fredrick ki Pulit ki layalam ban pensa yo usipor sha rehabilitation camp kabadan hamoyong na ka benta bonyo ya ka jing hikai sedang ya ka jingim ka batmai bat ba unna banyang hala ki jong ki kijat